u Anthony Bokhui haka jingya lanti jong u lingba ka romak na ulali jingo om tangi ka padwa Henry wad ka polisi ni bat ka ferara ru ha ferara ula sa ka tu ka ni por bat ulali ka kamba ka bapala haka rukom long jongka bat ka balapan mi ru hiki jingan toy weu riu dan buram haka nongba ula syongkurim ya ka wei ka kanthei ka bababri ha pat ka badon ru ka sap ka bakarpang ka jing tebet ka jing itanat ba ka jing nang jing start jongka kila penlong ka kum ka beriu ka bapau khmat bat babaro ki buram ya ka hake emlang salang ka bala penlong pat yu tanga jongka bu un bishni bat bitar bat wanra pat ya ka jing ya kan at hayeng hasem ka jing khai khalung shendrang ni bababri kam shim lawan ra jing suk ya ki arngut ki baladon lupa ka jing yathut panban kala pelong yu tanga jongka bo unang jur ka jing subas niu bat mentale bo baladon hapo ka jing sansar bamman lothmuru ban pan mansaw ya ka bat ikhelung kat budang pun yikini ki jing mut jing perkhat basniu u Anthony Bokhui ule jalap ya ka commission jong u hakata ka nongba bat kata ka kanthei kum ka Susana handai kalawan show new Daniel batmai da ka batikna bakan yo lingba ka jingdwai ba ka jing asa jong u ya ka jingkala ka bumut jong tanga jong ka ki jingja ki babut ka pani kumnu ka jingjob kalawan lingba ka jingdwai ka jong syakriu play om slam hadian kata kat bau new tanga jong ka bat katu ka ningut ki beipat kidange keren lang bat Anthony Bokhui hamadan pai ba ka kami kumbakan tu blay kalapha e kanong sumar banay raka yay khalung tang siyo yu taw khalung utaw tanga bu bisni uladat ikremyang suntur jong u daga jing bitar karbaw Anthony Bokhui pade ule damar khongpong ulapha wan sajan ya kata kanong sumar barulakta yay tay khalung mataga bale men le kalibiria yay tay khalung ulaong manui pa jong phi ko khulung barit kita ki badan lang hang ta hajan kila ya rakhi ya kani ka jingkali namar ki perkhat bo kali birya Henry syakri ublay uladon ka jingtmu ha ka jingmut kata ka jingpan kesan na ki badang rublay itai khulung ret ibadang katu ka ni tayo ilaphai ila ka khmat ta ka phu samrakhi syaka chaka bo kupa jung I wieng ila jubab daga sur ke basai hapading ke jinglingo jong baro ki badon lang hangta ini hang ni idei ipa jonga u Anthony Bokhui ubu I khlung hagi kiti jong kupa uba mantapat uladap daga jingkemen bat uong shimi khlung bat wat arta tien shu be idei khun jong phi namar bom hi ila yathu kumta ya phi utaw tanga ubala kemen pat shisendon ulara itai khlung sayang shalaka kami banadu ta kapur ka jingkemen bat ka jingsuk kalawan phai biang ha kata ka yeng ka sem ka khubor jong kani ka jingja kala sapriang keleng bat ka don ka jingbu kan mau ya ka bat ka bala ban yo I blasnadur de ki mau marble ha ka yeng meni jong niu riu khoi hapadwa